Kalang Sning FC hakasian ka Baningkong kalayo bandrung syaka final jongka Meghalaya State League 5 da kabawan be nakakul kabala syak thep ningkong banjob ya kajingalek kai semi final ka baar persya ya kaslong lajong FC da saw la arkul lingba ka penalty hadin ka jinga khat ka ba way la way. Hakani ka jingalek kai ka ba Maria Biang Bor Kalang Sning FC kalayo ban thep ya kakul ka Baningkong haga kelas step lingba o Fridison wanyang haga minute ka ba arpway. Hakani ka jingalek kai ka ba itenan bat ka ba Maria Biang Bor kalajong kalayo ban penkhi jar ningkong lingba o Fridison wanyang haga minute ka ba arpway hadin ba orang thep kul ba kansai ubalayo ban thep kul buntam o Nelson Rambai unyo ban penyakhat haga minute ka ba rapo. Hadin kani omshum la don shu ki ban yo ban penkhi jar hai ki lai po minute jong ka extra time but ha ka jinga shoot penalty Kalang Sning kalala ban penlim not da sawla ar hadin ba urang up goal jong ka Unister Roy shooting ulala banyada ya ka spot kick kalajong hashwa ba u sam chaprang lato omshum lala ban pen urlong ya ka kabu ka bakhatdu jong ka ni ka janmien. Kumta Kalang Sning menta kanya aireng persya ya kanong kse SSCC. Kabadang syuyo rung ningkong haka MSL, haka final kabanlong haka santrik jeliw. Bat kani ka mudru bakin yo ya kaladu ni ka champion batmai kabasan jong ka Meghalaya State League. Kabade ka lumpung jong ka Meghalaya Football Association. Bat kabala kershan pura da ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka Sorkar Jala. Ka nong kse bat Kalang Sning menta kin yo ban syong thaj na kabenta kattu kat ni singi shwa bakin ya kun ya kanam la du ha kan lumpung jong ka MSL ya kabala kami lenti ru bakan long sa kawepat ka jingalek kai kaban itnat bha bat kaban lam sya ka jingpan ko buram ya ka champion ka bat mai jong ka Meghalaya.